The Millennium Pradesh Youth Congress MPYC had organized the Millennium Assembly Youth Congress Convention 2023 at Nongse on the 9th of January 2023. Party leaders who attended the meeting included State Vice President of the Meghalaya Pradesh Congress Committee Ronnie V. Lingdo, Senior Advocate Erwin K. Sutna, Congress candidate from 16 East Shillong constituency Manuel Badwar, Robert Kongwir, members of the MPYC besides party workers and supporters. While addressing the gathering, the speakers stressed on the need for change, wherein the problems of the youth should be duly addressed and a better future must be secured for the people of the state. At the same time, they expressed their desire towards clean governance, which has been absent for the past 5 years under the MDA government. Em khôn wat sim ke pisan ng Millennium pantai ngana kami janga ka onta dai ki tha yung roni lali thawye me ka kami mata mano batai bisar phi ka jingye tip lam janga ka consent janga ka khot kala kumasha ki ne kasni na kamte yengi ki pa janga kamte yeng kemi jonga dakspa dakap hokjo phi pata bishar mata anubati phi biawan ski bayap ime jonga kublai sibol phi kemi jonga kshong hi makumno na khoi kaman sem idon home pansekriyo bangsa sitom namta jo phi pata ndai bantu banthem takap hokjo bahajo phi ban so tho kai ka politics kai ka sansar khata manusia bampat khera song kata ka seng BJP undaya perkhatan nomor umdan bamut ban muslia ya constitution menta kilamut ban muslia constitution kumalakran kinong kran sakmat kawai kanyang kawai kari wikten thle kawai kari weriti dustur toya kan ma kolong keme kolong kapa kukhun samla ba it lada kawai kanyam ka ain ladon ka Citizenship Amendment Act ka dekata ka ban khnyat yang iurulum ban khnyat yang iuret pai ban khnyat yang i kata ka banginyo ban jiet kumnongin maniblai kwa ban pankan ma yo pi sha skor bha ka seng NPP ka don khti ka don banta ban pernong an ya ka sibi ladang ini niam tan rai ladang ini ki Kristen, ladang ini ki Hindu, ladang ini ki Muslim. Kim dan manu do ban page phang kata. Kena page pat such a way khamtam kajing puli puthi. Ngi la ong ko mo ai ba arun mane. Ba ladang i dan ha ko bor ngin wan ra khnang hi kata ka State University. Bas knang ki khna jongi kim dan kam shu ban lej sabar kin puli hang ne hapo snong la jong ban ngin pinyat ka bakham paka ban bakham sani khnang ba kalawei jong ki hi kanum long shu kum ni sakawei pan ngila yakren na po ka kongres ngi ong banda ladang iyo kalat ban sensar biang ginona ki ba pher ki kam khnang ba ki khna samla jongi kin yo ban trei ban yu rik ban ya ki jat la jong kamde isu kapor kabangin sulit sam tang nak pisah hendai keladai kapor bangin penmi ki kam ki bapher ban penmi ikda ki kam ki bapher ki dan bun ki plan na pedeng ka kongres bangi ong bangin le hendai ban su ai ban training ki brio tam ban sna ne tam ban su jan ne tam ban risnyang ne tam ban kumne hendai ngin hikai ki ru kumno ban penmi ik pisah ki bapher kanang bakin dan kata ka value addition kisamla mentam desu kisamla ko menshwa kila khamnang khamstan kila kham ui kham jangai kila long expose pa ya kita kisamna ngi di ban ai kalenti ke bakham biang par kita kilenti ke bangila snar hapo kongres kilong ke bapher yo ya kamap khat khras pa khandai kun rio
Kaba Sorkar Meghalaya haduk mentah ke Sorkar MDA kaba ong ngim don kot don sla ngilala man saya kata kama man peni baka jaka ke puta ke jungi ke bangidu kade haduk prahajar habreng prahajar bat khatar hajar square kilometer snap kani ka kam kalapoi high court kalapoi high court baka jimbisar kanang ya ngampa man keren ai ban kentho alor kajing ayat kajungi hakalenti ka an han reng achu wanra epi ka kubor jong kajing men kalong ba kalenti kala play baka hok kajong ka jait man riu ka hok kajong pi ka jait man riu ai jait kme no u MLA jong pi uba u president jong u bala ula kentai no president la jong ba bantai dor lengdo uba bantai dor wong kumno wong latar wayanga san crore bangan rongno sa ka parti MPP ubah hamlat wong kumno kino kersang ki jong naki ong bangadon kamban rung sa ka NPP tekano ka pisa kala rong tep ya kelima pi bakam ya jan coba bakam jan ka ye kasam coba hamlat ni das kau sebut men sema ta ba hamlat mo u presiden jong wong san crore ubah hamlat wong ani badawa kino kersang tayo pisa kino kersana ya pisa ba hamlet na ya pi ai san hajar naga to fokus kamau kampang ini kapsor bakisor ki omba ban ya rap ki samla ban ya rap ki long kebe bakin penhe ki kamai siu san hajar yo ba bantai dor terwasan kuro kador jong pi ka no artangkan yo pusan naya anya pulai naya sisngi kisim pada dagaram si hajar sans 4 crore ban ai kata pisai pi kenang ba ki sarkar ki bawan kinang tron ki sarkar ki bawan kinang kitram barhabakut kin sayo kerkop maki kinong pi ya ai pisai pi kini kimla le ai ki hapan siuram ban ban hanre karam mano pamanra kawanra ka sarkar MDA John Konrad